Hakaway pat kaliang ha West Giant Hills ka jingle kemen Christmas kalas dang hinin gasngi da ka jingle niam ha kapor janmien ban Rakhe ka jingkha yu Jesu Christ ya kani ka jingle niam ka bakirpang la penlong ha Jowai parish jong ka Jowai diocese kiwe ki maniru kilai penlong ki jingle niam duai ha ki jaka ki jongki ki bala pen kre bat pen pho pen thaba da kilat ka Presbyterian Thalabo Church ka Mission Compound Church bat ka Saint Teresa Catholic Church kila penkut no iga jing le niam da ka jing yat karal kiba pen priang iga jing suk jing kemen hakeleng ki benta jong ka sorba Jowai.